ka bentak ka baningkong bangin khot ya iba William yun aya kemtian bidang snobha hakan ko ai ka burom yu blay wala ai ngi kemet ka bokot ka bkhya ni don lang kumni hakan ni ka step songu ya blay bawlo pala ini bangin don lang kumni ni lum lang kumni nam ta ka program ku chungi ka blok program management unit Shila blok rengkat ke jing trailang bat ka office medical and health officer sora CSC kila yo ban pelong ya ka special health cam ha sora CSC ha ka shitarik urisau arajar arpusan ka jing pelong ya ka program kelalong ka jing mentoy ka bakrau na ka mentaki pai ba nong chung snong jong ka thai sora bat Shila hi baro ka wei khamtam ya ki to ki bawan testa ban pha test ila de ne ban shim dawai na ka hostal Hoi hakani ka sngi ngila ui babun kilong kemi kilong kepa rengkat laki kun ki keti kilawan kenang hakani ka program bat haka jing lang ki kena skul ban shimenta bat ban sngap ya ka jing hikai ke jing batai na ki doktor ba kumnu ngidei ban long ki bakoi bakhia khamtam kilong kemi ki ba armat bat ki khlung ki badang kha hakani ka sngi le don lang i doktor kraw khana yor i badei insya jong ka sora CSC rengkat i doktor S Bupang senior medical officer CSC sora i doktor Gerald Sweat Medical Health Officer seorang CSC rengkat i Dr. E.L. Kharmuti District Maternal and Child Health Dr. Bante Shalam Medical Specialist Jowai Civil Hospital Dr. Nati Khanayor Eye Specialist Robert Hospital Shillong ki officer nakatnat kakot yakhya ba William BPM NHM ikong Island Dam CHO CSC seorang bat kiwei ikong kenta video kasyela bolokan CNRD blog ilalong kumkongsan hakani ka program स्वस्थ नारी सक्षम परिवार अभियान कबोमत कलोंग कमी कबकट बखिया कवनरा कलोंग यिंग कबभा बमियत नमर ngi su tho balada imei jungi ipang glumaram ke yeng kesam teng hakashat ketiru manuban shat manuban pet ki khon klik school mister e tagadawi pelong gini ke program nam ta ki dikin thai khamtam kilong kemi nang ta ki ba armen nang ta na ki khlung bat kum juru ki khun samla jungi hagani ke program kan dan ru kata ka screening jong ka non communicable diseases bangi ong nani kita ki jingpang ki ba mi bit kum kapang shini kapang BP ka cancer ka pada ya ka oral lani ya ka shintur bat ka kumju ka cancer jong ka breast dan ni kesyadam bat ke cancer jong ke cervix dan ni jong ke pelakon kini berakat ki screening ki dalam tagasngi ya kini ki long kemil dan ni ki klung dan ni ki kena ki badan kam banlek ki screening te hang ni ru ngidan ru ka benta bengin hapsim na menta ki klung kum ke check up ya ki kecing ai tikai ki nomor ba ya kata ngasung nu kini ka blok madam it's one of the most performing block kabaya lepha hakalian kakat kakia khamtam kajing aitika ki khlung kajing testa jo kilong kami banwan shaka hospital ban kharu hospital khamtam hangni po sora khamyar binyo nangani ka than khamtam na sora bangindan kita kibayap kilong kami por bayo khlung Hendai dang don hi to kata kajing yap to ki klung ki dang don hi namar ki don ki kijing pang baki yo por baki la dat kha bat kawer ke kajing sumar ha por ba mi klung na ka po mi por baki se wan ma ka to ha por badang ha kata ka sau po arsngi ke neonatal age bagi ong ba si don balat ke kajing putsum ngi khasish ong ladam putsum umkhoi utiat Hendrai utiat ude voi ba sumare ke jinglong ya ka met jeng klung utu ku suki ka jeng he jeng klung mending ini persyut si imlin menya persyut benya kersyut tak jalan bilang salam nadu filong kemi ke jing khia jong filong kemi ke jing khia jong ki klung ki badang kha ke jing khia jong ki khna samla bat ya baro alang ki brio ki badan hati jimpang ki jing sitam kumnu ba pinne te khubai sibuan ni kita sembo kantien ki jong pi ngai scam kala long ka jimento ya pi wei baru aku bedon ha kan ko bat tam ba kinyo jing kai pi ndai pinra ru ya kini kubo jing kai saki wei pat pa pi akan du haneng harum te mentangin yo saya ka jing kren halo jong ka kot ka khia
ya ki long kami bat ya ki kun samla bakatan kedandai Dr. K Khanyor ibadai specialist jom ops kali nang ni seorang sesi Puan. Kindiat nagabenta kini program bunsin kadi jong dilong kami bat kini kena samla tidak ada mai pangi Dr. Kamuti sepang kini program dengan syukran kindiat sepang kini ka pang jong jingkot jingkia kini yang dilong kami bat kini ki samla dilong kami ru ila mai pang ila patai sepang ti NCD non communicable disease dengan syukran kindiat amar yangi hani nagabenta ke jing ini dilong kami ki barmet nyim dadan kami ban syu ban ongsyu nomor ba segwi Jakarta ki at least sausin hagjing almet subhaban one check up lehani jungi tala over check up teng spau khat lesin ki wan de hadu dakot ki jing banka de por banka hadu kamdang su tu ka pitch kala hap ai extra pitch ban tho yaki tena ta dang amdan ni ban ong halor kani ka yu ban ai kublei ki jing sim kya nadu ki asha ki angkan medi ki NM ki jing trelang jong kini lightly ki aka ma community ha kisnong ki thau Bakila pan mobilize pan pensatu ya kejing dan kam jang kani kejing man check up nak bentai kini ba armet mah bingin yo pan lap no mah teng ban lap no ya dan kanu kejing pier kejing kiu ke sini kejing kiu ke pipi ni makini hapor ba armet ki bom dan sini bom dan pipi kala pan kiu hapor ba armet kini yo pan ai dawai no pan yadai ke complication ke basniu ke banjana kata tien rei bun ngakwa masih gini kena sekolah kini kena menin ngila duk jingkermen nomor ba kadai kesini syuti sekolah ngila khat santli sekolah mulai barokat yuk ya cancel no bagi ong ginai kai bajinjar kadai kesini syuti ai kublai ni sin pitaran pol lawan lagi uniform ban penitnat ni po iping ya kini program bat ya kemani kai kesini kya bat ya pi kini ki kena ki bana kisnong ro ngila kerpa ki asala dolong wanyaram yaki kena katu kan ingat yuk nak bentar kini program ai kublai kini kena muan lagi jan sekolah bagi asal regulasi sistem ya kata kindiat nak bentar jong pi and trend sepang kini ka adolescent health kindiat kini kedika mo adolescent kemat ayu kedika por jong kejinglong kena samla nih kini kedika jingkela kedi transition phase nak kejinglong kena childhood syaka jinglong rangba adulthood mo kedika por kini ka WHO ko ang ba kinu gibre bahap hapo ka karta sipo hado khat khandai snam ya kita ki khot adolescent na sekolah gidi bentuk sipo do kat khandai kita gidi adolescent kini kita ka por ka ba kini ki kena samlama kena samla ki kiu step ba ka jing het jing san bat lu ha kini ka perkhat perdan kini ka por lu ka ba kelas tang menyebun perlok ba bat kelas tang banduna kata ka por ban ai hayeng nomor bala bun kini sang ba perlok ya kadi kapor pakin ngap hakini jing sni jing pensoi mah namar bala ibun perlok te katu kani ki issues nentren tang katu kani manginum sim ke kapor mar ki bubun ki akwa kani sim dawai no te kindat kini ki issues ki bangi kendu hakini sni bakam kongsan nak benta kini adolescent kawai kidi mental health issues kawai dei mah mental health issues kawai dei perkhat perdan dan ni kini jing pang tak kli te kadi kawai kamat ka kongsan bangi i bakala sedang banwan hakini ki jur wa hakini ki kena samla Wadak study bertemai jangan WHO ko ang ba kini ki suicidal tendency ni suicide rate lu kelajur bah kini ki por jang jinglong kena samla aku bakong san ye aga jingjap jang kini kena samla menta kade na kadau jang garut traffic accident jing accident mah kade na kadau jang jing accident di kai kadau jang jing accident kalong ba kini kecingnya akali teng license empat dio 4 day ke por punya license lu lainnya akali kecing pen hairstand teng lai le piknik lai buat lai nya sungsit apen hair palan tebat kamtam le hakini arsaka ma arsaka kelasna ka company ni som tang armut teng ni sungsit kit saumut lai ngut saumut ru mentni banga teng ngatriam banya te teng ka balance kam teng su sapor saya mensau tebat ka bakongsan kede ka helmet mah bum deng helmet nomor berapa persen nak kini giro traffic accident nak jingjap aga accident ni kede win naka head injury naka clear Kawai pat kapakong santam kabang kwa kan keren kadai ka teenage pregnancy jin. Kekerta jong jing syongkha hari India kadai kono senrang hadin arpois nam ikentai hadin katras nam mah. Kata kalau ya nadu pensua ndai lamba nyemnya sim parking kamdani bania pet bania te parking ya kata. Ndai nak kata jong jing syapan bain palat jong kini ki kelung kena kamtam ikentai ki bahapa katras nam. Ke sarkar kala permit ya kini ka Pokso Act 2012. Au arjakat Kita buat ia pokso Prevention of Children from Sexual Offence Act 2012
kini ke ak ni kalau permi ke sarkar ke bentel akam ya ke jingsya pan ben jingsya le ben jong kini ki kena bah po kat prasnam khamtam buat kente bersenang khamtam ya ki kena kente ha buat ke bakam pun sin ke de kini ke jing sya pan armet ne jing syongka kena kini ke an kam ya pher kaya pher ni kini ki an nomor ba kini ke an ke sarkar lu kalau pu special ya kini ki code lu ki kini ki ong ki fast track code ban pendam na wot nomor ba banyak penistam no ya unong le ya gini ke kamboman jadi jing penistam lu kalau ke bacur ba ada unu beriu usongka pen armet ya kena ke bahap ko kat prasnam ke jing penistam kalau sipos nam hapo jin buat ka fai Lapan puluh penpiang cucu ya akan ke program dah ke power bat jing ruai nak akan hun tem air batisi. Oi Bitong kum kasih kay ting balan tanom ni kong ni ai ku play ya nong penyai badan buram oi kabrut ilai kuri dok kendang usok pertet tutut Jepang TV be Jepang kabaya put oi Nela oi Bitong kemudikan kasyarak jok imeka Janho kebajilan baik idak tebang joka oi Kerbai ula basa ukha lakum unor waju yas ngau saya let check out malah kapor oi Rekap ulang somo ujarbi umang karyang tetap haba Janho Jepang TV kan om sapriang Jertu inyang kowing sitar uba rendang hey ho min dai ban tieng min sumar nadu bastang oi upante shikarai bala ber bar kamigo tika tulai ban aji pang tibi kan yap kan du oi Hasante ukada la kerke umentina banyo kajing ada kidawai dadi dikena oi Kenau dong si tarik jauh risau Pawar barat kong de jing sumar nadu nikong oi jing ko jing kya ha ka pai thai ka ko da tam ban ye ki e om tang yu brio wa jing thao baro om ta den kam jing hi kai ba lin yo ni dei ban le ko ye su ba wa jing pang ru kan om yo jaka nhưng đây ban set Jepang haladi indah di porpat sakabati buat hidup dan pisah haba surga lap lilat minta hidan semangat kapin sopa syupen yang tangki kot Islam buat hidup dan pisah haba surga lap lilat minta hidan semangat kapin sopa syupen yang tangki kot Islam Tam ya long khuya và quên ba kha thì đây ban đơn riêng coi ba pura ban kha ya iku thì ba coi kia krat cả đây ban đơn riêng ya trai lang rika nhìn yang ya le ban rat tinh không chỉ Jepang siêu ký Jepang bam bam
ki doktor kilas kinong yara ublay haki ula ay kasal hantang lokmi bapun baka hidai bangun jingkot bapura ban kai kun bakot yakrat bat si to training ka Wai bat kapawal kabasatuna pamitan na kating air batisi ki ong nai set ya kajing pang boy babe na kajing babe kala banyan ka jing susi nalor kata haru ki ong ba pin biang ki kot kisla ngangan kren halor kata namar ba ngashi i ha block office ki longmi ki longpa ki khana school ki wan le ki e ki kot kisla ha subdivision bah block ka e hidden kam ka income certificate ka birth certificate but ki residential ki AKA the birth certificate filada kat sansnem kat prasnem juken mau ki kami pa ban pian ki kot kisla anda la de ka por scholarship ban register class 10 class 12 ban exam ni ker ki e dene pishi one le ka scholarship bat ka ST DM birth certificate ki kami pishi one le ho tinggal ker pa untas ni ya ki long kami ki ba phong Jansen rong stem, rong blue, rong purple, ki kut rong li, ki badun mentas ni kantam, smubha, pen sapriang yang kani ka kubor ha kishnong bapietre, ba enai upslem hadu bana der ekapor ki kun, jong ki long mi long kaparan hang ni, ban le ya kita ki pendiang kita ki kot kislang, ki birth certificate kantam hadin bakila don institution delivery ki nakaliang ka health lik ship pen ong ba kishik ban wan le institution delivery ban kha ha PHC CHC smobha boot din ki kot kisla boot din ka birth certificate NI up hadu ikon adap license sansnem pin biang ka adhar kum mga sutu mga mentali ki wan hi ki long pa ki padiang yang kubor smobha ra e kani ka kubor sha ki para marjan sha ki bhai jopi ki bam ju padiang yang kani namar ba phi long kita ki jing kumong i Dr. Sherry ba pidi ban ra e kani kubor sha ki para marjan sha ki long so pi ban smobha pin biang no ki kot kisla NI up pin dadap ki khon jong ki khat sanstem khat prastem ban pin biang kata ka birth certificate ka ST ka badan kam phamanta mo ti ngkwa ai khubli kham tam ta ka si na kalyang jong ka block office ru ya ka VHC maumlu bat ka nong rim namar bon nami badan manta phem tip ka e kata ka VHC ka VEC ngatrai ki nong shong sora na te ki pa VEC ka de ya ka shispa si tama ka VHC ka village health council ka de kata ka council blashna ha ki village ha ki shnong baper man ka ka shnong ka di banon kata ka village health council but kata ka village health council u chairman u de urang ba shnong u sarda jo ka shnong ha kata ka council ka pinibhag ka convergence mut ka jingya lang kitna jong ka sarkar ki baper ka social welfare kung ka ICDS kung ka block office ka health but kiwi pat kita nak jong ka sarkar jalla ki batre lang hapo kata ka shatri ka bakerteng ka VHC ki don bat ni ki long kmi pong Jansen rong purple kini ki wan naka NRLM ki de ki khat ki CGHA kita ro ki de ki nong tre lang bat ka hapo jong ka VHC menta ka si ya ki pat ba wan hang ni ki khana school ru kwa pun tip smobha tip ba pidon kata ka village health council ha kashnong yong pi kidon kishnong ki village health council tilong active bang kum ka maumlu bat kanong dim tamba kidon ki village health council pade ki bam tracing dam ngan ong ep ba ha kini kisnem ki banwan pen sa yo I ka jing kala kishnong maumlu bat nong dim na mai ki dei ki VHC ki bat shisha na try kan po doctor kum ba sans ni e kin pau kin sa say so kini kishnong hakot ka kya haka puli puti na mai ka VHC ka dei shisha ka ba shitom ngamla banda priang bat ai khubli shisha ye kilong pa kam tama shong ni be pat ki khilong ret namar ba ngai tanan ba kini ki di kilong pa ki ba so thu ba ka program antasi ke di halor ka swast nari sashakt parivar ti u prime minister modi joni menta ka sing ni health me lab ni kan ong ba swast nari mut kalong mi lada ka nari kalong ka ba swast ni ka nari kalong ka ba kot kya
ka parivar ni kata ka family ka long ying kan long ka ba kot ka ba kya bat ka ba long strong ni ka ba long ka ba teli ka ba kot ka ba kya ba teli tamba jing shisha ni tang kilong ni la da dam lang ka jing betin kti ka jing ya trei lang kilong pa ku bagi ni hang ni menta ki ba ba ki kun shisha kata ka family kan long ka family ka ba healthy ka ba long strong ti ngakwa ai kubli ru ikilong ka pa ki bala wan ni klang tas ni but nga so thuru mentang in don ka felicitation but ka prize distribution yaki hakalong ka baby show bala de long ti ngam try ngam la ban chong sen doctor tamba ngakwa ai kubli yaki long mi beki long pa beki la ke kya shisha but ki khon jong ki long shisha ki bi ki khlung ki bakot ki bakya ti philong ru ki muksai ki wi but ki long yeng ba kin sumar ba kin ai ka injection ka immunization ka sta but kin kini fi ki chhor hang ni ki bon rong ki jengam ki stem ki orange semua bah tek ba phinum ai tong phan kum ba ong ka phawal mo phan bat ko shit ka lu ai ru kini ki chhor slab mi ha ki than so ra jo ni tingan penjong shu e kan ye jing den tamba shisha bot din ban pendian ki ko kisla but enai bo ka jingpang One Misha Hospital, la da Pimwan Sha CHC, pla don ruka Ayush Hospital, ha Krishnong, lecture te long ki brio ki ba tip bak ki ba wat la. Mo kum ki nong shong shikhan so la long ki brio ki ba start ki ba la wat ki ba long shai. Kanang ba pim num ba be but pim num so si. Tang kata hina liang jonga ku ble shi bon e. La jiat lepa nak wei ke area nak wei NM don nyumut ke NM la ki jong ke area ki la jiat ya kini ki kelong ki bat idei hok ki bat ibiam na dong sedong bat ki ba ya be panyawan syakilat jing sumar la ka dei ha ki BHMD na ka dei ha CSC na ha sub center ki ba lek dala dehi ban syem ya kilat jing sumar ya kilat ai tika na mai ki kelong ko mangitip kidang don kam ya kilat jing sumar ha ka mangi ai injection ya ki pa hapo arsnam ki ban yo ya kini ki khusnam bat nang ta khat saungot kilong kemie bat la jiet tu ye kilong kemie da ka ba pek bnya ya ki ya ka jing ya be ka jong ki sakalat jing sumar ha ka check up bat ha ki wei bat ki benta kumbala da khot ya kanu ka program ki wan ban ya yo ya ki la jing tiep ki la jing hikai kum ya kita ngi la jiet da ka ba pek bnya ling ba jong ki NM ki ba dei la ki jong ki area umdan kanu ka jing nyau sidang yanu ri BSc nong rim ai ku play ye kini BSc artli ki ba dei ki BSc ki ba trei kam ba Snongu ye Dr. Mrs. S. Bu Phangmi badai I chairperson I bayalam me kane ka jingalam ngapan paru ka jing snongu ya I BPM jongi I Shri Biliam I balalam phang bat I balap dang sngo phaya pi baro nang taru ya KNM jongi wei pet iwei ki bapet ya ki area ha ka sora CHC ki bala yo ban pen kuburam ya ki gas jongi nang taru nga ai kublei bakar pang ye I Dr. EL Kharmuti kumbala pau be im dadan kamet bokoi bakya anrai ila koi biang sa sora man bun kipor bat mi sosngan bun madam ka jingdan run ka jongpi bat ka program kalong ka bajok ding ba ka jinga trailam bat pi bat kumju ru ya I Dr. Ki Khanayor I bala ai ki jing hikai ki basong dor halor ki khamtam I baju trei sitam na banta ki long kemi bat kini ki khna samla kabakum ka CHC nia be bat min rat dengkong kum ya kini ki daw bawan ra ka jingdok ha ka ne ka than ka jongi
nga ai khublei ru ya ka power jong pi air batesi ka bakit jing mot hadu kata-kata bat ba phishim ya kaneka ki fok ki jing roi ten rai ki bangin pen kiu ban khamtam e mdei ha ka jing ha ki jing snow tanat bat kumju ban ai ka jing hikai nang yai priang ye kini ki khubor ka bakong san ye Srimati E kentai video shela blog ibalong shisha ibam jukhenya kapor ibam jukhenya kanuno ha kanuno kapor isngau ko abanwan banyak kendu ikhot yang ya baro ya kaban aimen sim ya kaban sneng ya kaban pen I ban yo kat kane ka jingpu jong kane ka help kam masong ngilong ki badan bok ha boleh sibon madam ka jing don kat jong phi ka pen singai bat ka aimen sim yang ibang inang ya tribe ha